Na ka liang ka kynhun Awaken India Movement, ka ai khublei sha phi baroh ki paidbah kiba peit ïa kane ka video. Ngi la shem bad ngi la ïohi ïa kaei ka jingcomplain jong ki paidbah sha ka liang ka kynhun ka jong ngi. Bad ka kynhun ka lum ka lang ïa kine ki bynta baroh khoit. Bad ïa kine ki bynta ki baroh khoit, ngi khot ngi wer ïa phi ban pynmih paidbah ha ka 28 tarik mynta u bnai, ha ka por 10 baje, hapoh MG Road, kaba hajan jong ka Secretariat. Te na ka liang ka kynhun ngi wer ïa phi baroh ki paidbah ba phin mih ïa kane ka bynta, na ka bynta une u Aadhaar. Ha kaba ïadei une u Aadhaar, na ka liang ka kynhun ka jong ngi ka la ïaid ban tur sha kylleng kylleng ki district. Bad hapdeng kine ki district baroh ngi shem bad ngi ïohi, ngi lap mynta ba ki duh lut ïa ki benefit jong u ration, gas, MHIS bad ki scheme bapher bapher. Te na ka liang ka kynhun ka jong ngi, ngi kyrpad ruh ïa ka High Court ba don burom ba kan ai ïa ka jubab kaba shai lyngba kine ki paidbah kiba la ju wan ban mih ha katei ka sngi. Te na ka liang ka kynhun ka jong ngi ruh ngi ïaid mynta, kat haduh mynta ngi ïaid ïa ka freedom of speech and expression. Ngi ïaid ruh ïa ka constitution jong ka ri India. Hapdeng kine ki bynta baroh, na ka liang jong ka kynhun ngi kyrpad ruh ïa ka sorkar ba kan ai ruh ka jingshai ne ka jingthoh ba ïa kine ki paidbah ha katei ka sngi ba kan shai. Lyngba ka jingai jingthoh ngin pynshai paidbah ruh ha katei ka sngi ïa kaei ka jingïoh lyngba ka jingïaid lynti ka jong ka kynhun ka jong ngi. Te na ka liang ka kynhun ka jong ngi ka ïeng bad ïada lang hapdeng jong nga bad jong phi, kumba ngi ïaid hi ruh ha kane ka sla pyrthei lyngba ka constitution jong ka ri India. Te na ka liang ka kynhun ka jong ngi ruh ka wer ïa phi baroh jong ka state Meghalaya ba kin mih paidbah khnang khnang ha katei ka sngi ïa ki mat kiba phi shem kaei ka jingduh ïa ki benefit ki jong phi ba phin pynshai paidbah lut hangtei ki bynta baroh. Khublei shibun. Da ka burom ïa phi paidbah kiba ïohsngew ïa kane ka, kiba i ba peit, ba ïohsngew ïa kane ka news kaba ngi pynmih mynta sngi. Kumba phi la ïohsngew na ka liang ka secretary la pynshai halor kaei ka bynta kaba ngi ïeng na mynta katei ka 28 tarik. Ngi wer ngi ïa khot ïa phi ha katei ka 28 tarik ba phin sngewbha ban poi khnang khnang hangtei, namar ba ngin ïoh ïa ka jingshai bad khamtam ba ngi ruh ngi ïohsngew ïa kaei kaba u paidbah u thrang. Katba kumba la shem ha kine ki sngi kiba la dep, la ngat ha ki jingeh ki jingder lyngba une Aadhaar, lyngba ki kam kiba pher pher kiba ka sorkar ka pynbor. Hynrei katkum ka jingïaid jong ngi lyngba ka High Court kaba don burom ba ka ong ym pat dei mandatory, u dang dei voluntary. Hynrei ngi dei ban sngewthuh ïa kata ruh, haba u dang dei voluntary ngi dei ban tip kumno ba ngi dei ban ïaid. Te ha katei ka sngi ngin ai ka jingshai sha phi paidbah bad phi paidbah kin ai jingshai lang ngi kumno ba ngin leh ha katei ka sngi bad kumno ka sorkar kan rai na bynta ka jong ngi ba uei uta Aadhaar bad balei ngi dei ban leh uta Aadhaar. Ka jingïeng jong ngi ha katei ka sngi 28 tarik ka long halor ka rai jong paidbah, ka hok bad ka jingshisha. Ngin ïaid halor constitution jong ka ri India hi baroh kawei khnang ba ngin ïoh ïa ka hok synshar kaba kylluid bad kaba shai. Namar ba ym ba kine ki nongïalam ki jong ngi kin shu ïuh rit ïa ngi. Namar ba ngi dei ki paidbah. Hynrei haba ngi jied ngi, ngi dei ban sngewthuh ba ngi long ki trai, ym ba ngi dei ki mraw. Ngi dei ban sngewthuh ba ka jingim jong ngi ym dei ki mraw, ngi hap pyrkhat ïa ka jingim kum ki nongshong shnong kiba la ïoh bad kiba ïeng ha ka ryntih synshar kaba hok bad kaba pura. Khublei shibun ïa phi baroh.